MD jongka MEECL u Arun Kumar Kembhavi mentah kasih ke Pratrik Ujeliu lalu menjelang yak seng jongkinong tre kata kisnatri kam sambording kemudian hapok ksatria jongka Coordination Committee of Register MEECL Employees Association and Union ha kaba ulah kula riki banyalam menlek penyikendu yu menteri rang ba kecela u konrad kesama bat u menteri katan boarding u James kesama banikren halo kimat kiba yakhi bat kabaki le persya hakani kejilang keladon kejimir jemut halo kejingtemu ke sarkar ban IT lightly cakatri kamu jongka MEECL kumi ke Shillong bat Jowai Distribution Circle ban IT bat penia Shaka Rural Electrification Corporation Power Distribution Company Limited kilat patai kebuar kilayo banikren bat kinoilam ke CCORMAU kiba kentup yu presiden ba pimarwain bat ba irhat u vice president kini ai baru khat kimnum dei benjia benmi sedu ni pat ba lada nado ko bas danghi la shim yangi into confidence ngang us MD ba kam shim into confidence ngi ai baru khat ngi inang ni ngi inang tai kat hadu bagabuk jing yangi kinong tray but amount tangi nang tray ni wat di kibabun ki public general public lu de ngan ai ba arju kumbi vice president jungi in penchai kambon yini ki issues ki ai ba itong ko wat ngi ni ai khublei kumilak ni president yu CMD jungi hakbalak khat yangi wat la ni la penpau ya ka jing songsi ka jongi ba kat kum ki memorandum of understanding shua ban corporatize la don dak jing tho ba dei ban shimingi kum ki way ni ki stakeholders into confidence la ka dei ban wan ra ka ka change hapo ki service conditions ki jongi tengah kwa ban ong pi ba very strong yen hakal legal hakaba ke ai ka bing mengile shuaban corporatize ya ka MSCB las dang ni kan ka jingi kren nadu usnam arajar lai bad khlem kut ter hadu ba kabinet kala shimya karai hau arajar kandai shipo but hadu kini gisngi ki bementa ngi kum ginong tre nya keren menewar CMD ngi aga commitments ka jongi ka bangin tre 100% naga benta bat penbha ya kani organization ngin lej hadu ka level lowest level ba kumno bangila ban bil ye kibriyo kibala ayo kalat ke jongki kumno ngila ban yarap yaki bat kumno bangin penkiu ya ka revenue ke jongi handre ngon ong IP la ngila ya kataru ngidon kam ya ka jeng trailang ka management hakaba ngidon kam he ujongi uban wat daw yangi uban victimize yangi giban tha dapok ikot kubor hapok ki social media ba ya ka jing tai ka jong kimi pa ibaki kimi pa tre shutam la attack hang to bakade ka corruption money katangi penpau mene ni penpau ka jing songsi ba ni condemn yukum kita ki ai ke tadang ni seong government constitute ya ka inquiry ni kwa berkrensa ya kata ngila ban lej ngila ban file ya ka to ka newspaper ya ka ni ka defamation hari ngim kwa ban chata tadang ni kwa ban penpau ni ba ni dan kam ya ka management ka ban guide yangi kaban pen-i yangi kaban mairu yangi hari ka management pat kaban victimize yangi kaban wadaw yangi kumno ban suspend bet katangi gelak kan syai mene bat tagnaw song ngidon kam bangini trailang bat hakujo ka poru ka government kadai ban snguthu ba haba ni biliki assets ki jongi ka leshka power stations ka new umtru power stations ni haban shimlon kum khat sauspa khat sanspa kror ka interest ka bahe ka khat R% khat lai persen ya ban siwe kani hari habangi file ka tarif apa ka commission ka bas ngosi ka long ba habangi kwa ya ka tarif ka bas sauten ka saupia ngiyo ka tarif ka ba atan ka arhunia ngiyo ka tarif ka basiten ka kandai punia kumnongin service kini ki loans takadaw ngidon kam ya ka jingharap jonggo government namar ngi build kini ki assets ka jongno ka MECL but kini ki holding companies but kini ki subsidiaries companies kadai jongno ngide ban syai bakani kadai 100%
jong ka state government ngi gidi kinong tray jong ka state government kim dei ban song thu bakala ban ong ba ke MSCB ni kata ka MECL kam dei ka jongki pi ka don kum kata ka jing perkhat menta wat ki pajbar ka don jing perkhat ba kam dei ka jong ngi ka dei ka jong kita kinong tray kita ka MECL dei kata ngakon percaya pi ba 100% ka dei ka jong ka state government lada ka distribution jong MECL ka collapse ka government ka collapse lada ka distribution ka collapse ka government ka collapse takdaw ngi don kam halor jong kini ki AT&C loss mo ke bangi keren bangi lek kuno uday schemes ka badai ban reduce kini ki loss 100 crore gini dei banyo na poka state government hado menta sipisaru 4 ayangi nangta kuma PE ki industry tarif nya keren nya kata hilong ki baduna pas musibah ka ditang apa ka state ka jongi ka bajia ka ni hakaba ka he ka tarif ka jong consumers ban yaki industries kani ka AKA ka bangidon kam mani trelang kum ginong tre ka management ka government but ki regulators kata ka MSCRC kam na belong one sided kum no menta ki domestic consumer kin subsidize industries actually ki industries ban subsidize ya kita ki low income group ki domestic consumers ki jongi hari ka state ka jongi kolong da kampung ka future ka jongi kum ki nong tray labu ka uncertainty ka bangim tip te kum ki nong tray hi PE hang ne barkhat unions associations barkhat ngilong kawai te ngi kermen ba kum kolong menta CMD jongi ulang bo lead ya ka delegations haka bangin lek banyak kendo the power minister bat kum juru yo chief minister khanang bakila banyak keren bahala syai kasngi hapo ka cabinet bat nakaliang ka jongi ngil ai kattu kan no jengmut haka ba ke ai ka bangin achieve haka short term ka bangin improve bat kum juru kum no bangin improve haka ni ka long term hidon ka bangin la banyak result mentah-mentah ngimla banyak mentah-mentah result Okay, will be there by the time. Handre So much information. Pini ka ni result hagini ki arts nem license nem na ai kublay yak tu ki employees ki jongi na do ki baret tu ki field officers controlling officers ya treasure tom bat sngi bat met bat slap bat leer la fi ai ko makini ki sngi ba fi ba slap ato la da dai bakila ki private parties kim selia kikin pay be tangkum no bakini ka revenue angle ngi ngini tu epi hadu borach kata nakada bangi kwa pen biang power yu pay ba teng la neglect ya revenue mak bomdan manpower tak namar bale bang happen biang ya power supply 24/7 yo pai ba hari private per kumno selia ya power pay check revenue kumno banyo pisa shwa hari la ka supply ka jong pi sa konta san kanta sa resturu mele ka badai tang sitang kanta kata ka dikay bangin happen syai bahai kani pi tataka daw ngako aban ong pi ba ngidon kam bani trelang nakaliang ka jongi kiblong responsible unions and associations leaders ngiladap ong ki feel employees ke jongi ki officers ke jongi ngini ai 100% bang ini trelang berka management bang government ru kadi benwan chakmat bani trelang bat kum juru regulator MSCRC ru kat kum ka section 65 bat 108 65 ka keren chapangka cross subsidy ka bag government kan ai sikino gino gibenta ka bag sode ban ai but ka section 108 per ko ang ba kanu ka directions ka baka aga government ka prevail kata halor tataka daw ni kerman mementa bahwa government under section 108 jong ka act kan ai ka direction sa MSCRC hakaba kan incorporates yaki badai nakabanta ka jingmentoy ka jongi ki employees ki pensioners ilayo iban keren bad ngiladap ong ba menta it's a criminal offense ba arbanai ki pensioners ki jongi kimyo ek pensions ke jongki kiba play nyopo propose nam kanai posnam si ekin leng ngi kum kinong tray ngi ai ke assurance bangin tray but balaka doni kata ka sincerity monitor ma fina po ka power department monitor ma fina po ka finance department ai kan dan ka review meeting ma la shu e yangi hakini ki shipos nam
la shu e yang ngan chu thu ip namar ha ka por bangi kedang de ka por jeng MSCB ka power dues kolong tang kumba hapo si sepak kror hari hakine ki shipo khat wais nem ka kio si khat sao khat san sepak kror namar bala shu e kun swet yangi la shu e kun swet yangi takadaw na po ka power department na po ka finance department monitor ya performance jungi monitor ya performance yang management ke jungi monitor ya performance yang board of directors ke jungi ngini likely mung song fi generation substations bat kini ki franchisee ma distribution franchisee ni om ngi persiabe kuma PE mentagi NGOs ki political parties ki minister cabinet minister latik ob bar khoi ngir ngi persiai kani ni longwan kani takadang ngi ka wisdom jong cabinet la sai bahkan rai mar ngi ngi sutu bah khat sautrik kala don bah ji kran ngi ai kuble gitu ki ministers bar khoi ki la pensai bah lor jong tu ka badai tingi skemi bakini kinum ka government ni of the day kunum shim gonu decisions ka ban affect yo pai ba ma ku mangi menin ka sniru kidan cabinet ministers ki bakran ma ki amba kebamla benlong kan mar after all kini ki leaders kenapa no accountable yo pai ba kenapa no accountable yo pai ba Kini kinong ilam kila pentip ru ba kila yo banye keren halo ke pension corpus fund ke bak sarkar menshua kala dak ben penkrea kumba praspa sau poklur kata hakalai putik lu ba jong snem ajar sipo bat kani ke corpus fund kum ka terminal benefit ke jongki kinong trai ke MECL kum ki pension bat kiwi ki jing yo ni syukwa ben penpai fi hang ni ba kumbo honorable chief minister jongi haka sautrik fi ila ai ya press briefing ke jongi halor baka ega cabinet kala I discuss ko sni but ila pen pau ya ka kentien ka baong kanus yen ngin bail out ya ka MECL but kini ki utilities ki jongki hanre meneng yo bini discuss buat CMD but ngi pen pau ya kani ba but ngi kwa ru bo ba untip ya kani ba ke government ru kan hak ben shim ya ke jingba kli ke jongka balengi ong ya kata but the documents ke bangidon as part of the corporatization ke bedon kat kum ke section 133 Jog Electricity Act hak ba la dai bendan ke pension corpus funds hak ba praspa 10 crore la walk out hak tu kapor as on 31st March 2010 hak ba ke government kan ai siapo kan ka corpus fund ke badai nak benta kinong tray jongka MSCB hatu kapor haswa jongka life poetrik umaj arajar shipo ya ka terminal benefits ke jongki ka bekisong thai kata kedai ke gratuity ki pension sebat kiwe bat kumjuru ke monthly pension ke jongki handai ke basngosi ka long ba haduk menta shipi saru ngimpat dio nak sarkar kiwe ki states kila aja kini commitments but kila aja kini pisah siapa ki utilities ke jongki laga de Assam laga de Bihar ya de UP pakai we states ke ai dari tang state of Meghalaya ka shipi saru iksempat ai tikani ke de ke hakba ka penlong ya ka MECL bahkan seal ya kini kinong tray ki jongka ki belak chong than hadin jong usnem March arajar sipo bahkan seal nakapla ke revenue ke jongkahi bat ngan yuthu ifi nolor basil yakini ki leave encashment ki gratuity ki commutations bat kumju kiwe bat ke monthly pension haduk menta kala ajan kot caka praspa kurur watla kataru yakini ki terminal benefits ki pensioner haduk license ki blasong thaj ngimpala ban clear load ya ka ek hok baki kidi benyo bar ko baskusi ko long ba hidon na pedang jong kita gila chong thaj kila len no kila i no ingi na kani ko perthai klem da yo ya ka ek dius ki jong ki
Dekat ni kedai kapan ketak bahangi, kapan sengosi bahangi. Kumki para nong tre. Dia tak kadau. Lada pikirnya ke actual valuation. Bahaka tu kapor, kadai praspa 20 crore. Mentah kan ni, kamduna, ya khatsan 4 crore. Lada ke government, ke ayangi ya kan ni mentah kata khatsan 4 crore. Hatu. Nginang ya keren ya kata ke failures ke jongi. Ita IDEA bang kuat ban buat khmat kanang bo paj baru un sengot ho ba kamdai ba government ka bail out yangi hoi gedem gipor ka ba ka ai ke jingarap harai ngin haban wat ya ke jing shisha